Te hangne mynta nga don kawei paralok jong ngi ba na Nongstoiñ. Te Roi B, kumno phi sngew halor jong kane ka film, phi lah ban ïathuh ïa ngi shi kyntien ar kyntien? Hooid, ka film ka long kaba itynnad bha bad kaba ktah shisha mo. Te haba nga shong hangtu hapoh jaka cinema, khlem lah ba ngan set, khlem lah ba ngan set ki ummat. Te hynrei lyngba jong ka film pat de, ki don shibun kiei kiei ki jingsneng, ki jingmyntoi ba ïoh na ka film mo. Te khyndiat nga shu kwah ban ong ha kane ka por ba kito ki paralok ki bym pat wan ban peit lane ki bym pat ïohi, bad kumjuh ruh kito ki paralok kiba ju ïeit ban peit ki film Khasi, sngewbha ban wan ban sakhi ïa kane ka film Raibi. Namar ha kane ka film ba na Nongstoiñ, iba wan ban sakhi ïa ka film Raibi. Kumno ba phi sngew halor jong kane ka film? Hooid, ka film ka long kaba itynnad bha bad ka story jong ka ruh ka long kaba best shisha. Te ha kane ka por nga shu kwah ban ïathuh khyndiat mo ïa kaei kaba nga ïohi lyngba jong ka film. Te ki don shibun shibun kiei kiei kiba long kum ki jingsneng bad ka storyline jong kane ka film ruh ka long kaba best bha, ki dialogue, ki kyntien ba ki kren, ki don ki kyntien kiba shong khia bha lada ngi pyrkhat bad pyndonkam ïa kita. Bad sa kawei ruh kata ka film ïa kaba la ai kyrteng Raibi, hooid, ka don shai kata ka story kaba biang bha ha kane ka bynta jong ka film. Te nga shu kwah ban ong kumne namar ki paralok. Te kito ki paralok kiba ju ïeit bad kiba sngewtynnat ban peit ki film Khasi, sngewbha sa wan ban kyrshan ïa kane ka film Raibi. Namar kum shi bynta la long kumba ngi kyrshan ïa ki artist bad ki nongsynshar film napoh jong ka Ri Khasi. Bad sa shi bynta pat de na bynta jong, na bynta ngi kiba peit ruh ka dei ka don ki jingmyntoi na bynta jong ngi. Balei nga ong kumta? Namar ba haba ngi peit ïa ki film ngim dei ban shu kut tang hangto ha kaba ngi ïohi. Hynrei ngin pyrkhat pat de ïa kiei kiei kiba sha lyndet jong kata ka story. Namar lyngba jong kine ki film ngi lah ban ong ba haba ngi peit ïa ki film, kumba nga ong mynta ba ka don ki jingmyntoi na ka bynta jong ngi ki nongpeit mo. Ki paralok kiba sngewtynnat bad kiba ïeit ban peit ïa ki film Khasi, te sngewbha sa wan ban kyrshan ïa kane ka film Raibi. Peit ïa ki film Khasi, te sngewbha sa wan ban kyrshan ïa kane ka film Raibi. Shi bynta ka long kum ka jingkyrshan na ka bynta ki artist bad ki nongsynshar film Khasi. Bad sa shi bynta ruh ka don ka jingmyntoi na ka bynta jong ngi. Namar haba ngi peit ïa ki film, ym ba ngin shu kut noh tang hangto ha kaba ngi ïohi. Hynrei ngi dei ban pyrkhat pat ïa kaei kaba sha lyndet jong katu ka story. Te namar tang teng wat tang i video iba lyngkot 5 lane 10 second iba long i short comedy. Hynrei na ka bynta ita ruh ka la don ka jingmyntoi namar ngi la ïoh ban rkhie. Katno tam ngi ïa ki film kiba don la ka jingmut bad kiba don la ki jingsneng kiba khraw hapoh jong ka. Te ka don ka dei ruh ba ngi ïoh ka jingmyntoi lyngba kita. Te haba ngi la ïoh ka jingmyntoi lyngba ka jingkren lane na katu ka khana, te ïa kaei ba ngi dei ban bat ngin sa pyndonkam ïa ka. Namar ba ha ka film hi, ki nongsynshar film hi barabor, balei nga ong ba ka don ka jingmyntoi ba ngin peit ki film mo. Namar ha ka kum sna film hi barabor nga ju peit, nga ju ïohi ba ka don beit kumne. Ka jingïashun sha ka jingïohi, Nangta ka jingduh jingkyrmen sha ka jingkyrmen, nangta sa kawei de bad ki bun ki bynta ba ki kawei de ba Maleng ong ba ki film ki don lang ki jong ki jingmyntoi. Namar ba barabor ki nongshna film ki ju long, ki ju shna hi kumta ba ïa ki film ka sdang, ïa ka sdang na kaba, na ka jingïashun ka kut pat sha ka jingïaieit. Ka sdang na ka jingduh jingkyrmen ka kut pat sha ka jingkyrmen. Bad ka sdang na ka jingsniew ka kut pat sha ka jingbha. Hynrei ym ba ngin shu ïoh da kaba suk ïa kita. Hynrei shibun ki bynta kiba ngi dei ban ïaid lyngba. Te lyngba da kaba ngi peit ki film na ka bynta jong ngi, na ka bynta jong ngi ka la long ka nuksa kaba ngi lah ban pynwandur ïa ka jingim kaba sniew sha ka jingim kaba bha. Bad ha kane ka film ki don kine ki bynta, ki jingïashoh, ki jingrwai bad ki jingïashah. Bad ki don ruh ki bynta kiba ngi ibang, ngi samrkhie bad ngi jaw ummat. Te tang ta, khublei shibun ïa ka team hi baroh. Kawei na ka bynta jong ki trai jong ka film Trai Bi. Rai Bi. Rai Bi. Rai Bi, Rai Bi. Rai Bi, Rai Bi. Ya.